Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kisamla jong kamau kendra constituency kila penpau ke jing sengosi namaru MLA kathan uba bantedor lingdo uba dairu menteri ketenat kamrep kamriang jong ke sorkar jela ulalaj bu maunong rim bantai ke jongsha CHC bat thenroj PHC henrei kini baro kimpat sedang bantere haduk minta namar wat maunong rim uba ula peliru kimsyem lalap syu habaya keren bat kilat pathai khubor hasilong uba emerald surong harengkat ke kinhon ulayat ho hadin balabu yo maunong rim hadu menta empat yo idak wat shimo keoru bantre kita ki jaka sumar kumta ban lap ye ke jing shisha kidalaj ban wat jing tip lingba ka right to information nakatenat ke kot ke khia jong ke sorkar jela ha ka bakila lap bara syubu maunong rim henrei ka kampat sedang namar bamdon pisa ulayat ho bau MLA kathan uba bantedor lingdo ulalaj ban bu maunong rim ban kentiu kordano ya ke jongsha PHC sha ke CHC kadai hakalai potrik ubnai nailor arhajar arpuar kat baya ke thenroj sub center sha ke PHC la bu maunong rim ke khat waitrik ubnai risau arhajar arpuar ula pen paru ke jing sngosi bakani ke jing bu maunong rim kalong tang ban penbi ki pat ba habaka election MLA kala jan namar hadu menta kimpat sedang bantrei ya kini ki artli ki jaka sumar namar bempat don pisang tengah di emerald surong naga senong norko ke bahap kumju apa ka mukul konstitusi dengiwan hang kum kisamla ka mukul ki barak kowe ban pau ya kajing skripsi jungi halor ka jingthok bat kajing skor jung MLA jungi halor ka hagabaya dei bat kene ka CC mo ban kentiu naga PC sentar syaka CC sentar ha kabahap kabadan ha jung sya kumjuru ya kene ka thenroj sub sentar ban kentiu syaka PC sentar mo te hagabaya dei bat kene kamta hagabaya dei bat kene kamta ngila yi hakini ki kindik sngi bal dam ba UMLA ulawan ban bu itu ki manong rem UMLA jungi ulawan bu itu ki manong rem kamta ban upgrade ya ka PC sentar syaka CC sentar kabadan ha jong sya henrei habangi na kaliang samla habangi na kaliang jong ki sama ngila lej ban pet laga jing community jungi ba ka kam kan sa sedang no henrei habangi i wat kita ki monong rim ki babu kata kasengi lu kumsem don tena kata kada ngi kum ki samla ngi wan ban wat sa kita ki monong rim ja henrei habangi wat ngilek ban kli na office ki la ong ngi ba ngimsem la TPA ka bayai barta henrei ngila persang ban wat no ngila yo ngila file no ka RTI ngila le ka RTI ngila wat information no ka RTI bre haba ka RTI kila leng ba ka RTI ni yo ikene kisah yang ni ikene ka juba ba ya ka labu yo mau nong rim tang yo mau nong rim labu henrei claim ka sanction ya ka sanction pat pat lanon ka sanction hagabay day kini ki maunong rim ki ba UMLA jungi walabu dakane ngidap kuntang ngidap daga jing sungo bitar ka bajur hal kabay day bat kane ka benta hagaba kumno UMLA bat balong kumju minister unut benthop benseler yangi ki nong sunong jong ka constituency ki bangi hi ngila penjob yu ngi hi ngila kersan bat ngila syania yu ngila i daga jing i jungi ngila i yu nrei u setla bat uthop yangi kum kinong senong kalong kumju kumbau iben yangi bangilong ihap sekendong nrei kei ke bangamut banom ne ba ni kum kisama nyimde shu ban sap penbi ni kum ki pai ba jom kamu kondo konstituensi hi nyimde shu ban sap penbi hakine ki kum kine kinong bikman kemudian coba ke bangiyo ke thong ne ba yes PC is in process for upgradation to of PC to CC total amount ki thwa ane total amount ki claim thwa ane ba the sanction of the amount sanction claim thwa ane ki pani total amount ki thwa to kando ki thwa khat kumba khat akru rang ne ki thwa ngamtip ki thwa ki mut tang ya ka wei ne ki mut bat ka jong ka thnrot ne ngamtip ne rei ki su ai be kene ka amount ka ba khat akru bat ki mention ya kene ke ka CC bat ya ka PC ya pot sunrai the Kawai kita angne ba the work will be started once the scheme has been sanctioned
kene ka pen I ba kimpat tray bat ya kene ka scheme ru kimpat sanction namar kampat don kano jing tray joki kumjuru ha ka dai bat ka ne ka thenroj PC kimpat sedang watang simokhiu ka kano kimpati kata ka ba penpawi ka ba penong ini ki kun samla ban wan chakmat ban penpawi ka jing snosi jungi bajur bat kumju ni da snobitar hi bo neu minister jungi umle jungi uthok bat syukor ini kum ki ba namar ni I ba kene sisa kolong ka ba don kam sisa namar ta jungi ki ba khantam kene ya kene ka si ka badan na jong sa ki ba waslem ha ki thrang ba ki kwa bakan urlong no namar ni jenjar ni khuslai ni bun ki jing ki bangimat ha ka bai dai ba ka koi ka khia kene ka dai ka yap ka im jong ki ba jong ki ba jungi ini ka dai ka yap ka im jungi namar perkhat ma phi la dai sipun ba ki tik banak ki ba kham cha jai na ni ka sinong kinwan nang the la dai ki wan nang ne PC ki tiar kita ki ding duna kam tam le emergency service kimpat yo kimyo ki ong be ki le chesor kat bakin po chesor ubri bun bakhrat hasting lenti kata ka ba ngi na ka ngi kum ki samla ngi snok hia ban ka bang idon ko jing ki kle mata ka constituency mata ki para thanyi ba ko wei din ba pe ni ma no rem bi pe ja ta ka trai I ba kamlong klem urlong la persang bani kandu bani kan man wa jeng tip no meleru oh namar ba hakini ki singi la persang ban wat sikit lem ba umle ba bu yu ne mau rim hnrei ladang I phone ru ong ba don sene udon sedhi te ngimtip ba hadin ba lawan pat klem phone su te ngi klem phone su ni su persang no pen sigi office ngi office ki ong bang ngimtip ai te ngi la su le no ngi wat leng ba ka RTI te ditang kani ka cuba pat ngi wa leng ba ka RTI kata ka ba penong ini ki samlawan mi sekmat pen penpau ya ka ai ke jing sung Tinamar hilap bampat tray pinle kumno kum kisamla kathany bakim ka kampat tray labu manorim pinle pat kumno na nes kumat te kum ki samla hi nge kwa ban pensai sekip ba ngimdei su ban sya penbit lade ngimdei su penbit ha kum kini ki jing super klem pat yoi lane klem pat tip sai ba hang tu la bu ne em la don ne em la tray ne em la bu la don em ka jing pen tray la se ban ong ma kham tam le habala dep ban bu monong rim la dei ban sedang no hi ka kam kata ka bang kum ki samla I kwa ban pensai spi kinong sing snong spi ba ngim de su ban bi hoi ngaru ha ka pol masuang a I ban ngada ngersan ru ban kat ka yeng sam junga ya I MLA bodon burom jungi sitting MLA jungi kurten kumno amle jompi kurten kumno MLA jungi ba ban tidor dong do ma ndrei nyimpoi perkhat ba inset sukla ba set sukor ini na kane ka rukom kane ka benda la banong ba kadai ka jing penpe election akan kenti manta ba bo tamau nong rem tam kam hoi haba kala I belum ta namar ba haba bu manung rem klem sanction ya ka to ga jing trai kamu ayu hidu kamu tuan su pen I dur pen I ban su puturoi klem ka kam ban su pen theme ka ya ki pa bangilale ya kene bangilale ya katai henry klem trai kam bat klem pat trai kemudian kemudian kamati ke wei kamati ba pen I ya kene ka kam kepala kular penle klem le wat tang clear ru ken mau meno ki wan bu manorim ikini ki manung rim labu ka bahap ka jongsha ka jongsha hak snong jongsha ban upgrade na ka PC sa ka CC labu ka lepo trip September ajar puan wat ya kene ka thunroj ke bahap ka po jonga thunroj sob naga thunroj sob sentar ban upgrade sa ka PC labu ya kene hak ka artery Oktober ajar puan ini dilo stang em ai kan ba hiyo mno ya kani ka RTI ni layo haka sauteri haka sauteri jong Januari ne hiu snem arjar apply dilo stang train em ka kam bla bu manorim katkum ko jing yo jingi katkum ko jing lap jingi ha bangi le khmi stay nyimpat yo I yaki ki modak wat tang si mokhiu ka thliu ru umpat lati lene umpat la penmong ya kata ka
haba wat perkat hi mapi wat mau nong rim bala bu tur don shu kai ga jing mut bun bu itu mau nong rim